Nga ngan shu ong ïa phi, haduh katne kynrei u drugs. Ha, mynta phi ong kumno? Da shoh khnat eh drugs hana, ka long be-aiñ mo. Ngam jer kyrteng riah ino ino ruh. Tang ba nga nga ïohi riah hapoh social media phi ong, da phi shoh khnat eh drugs ka long be-aiñ. Ka mut da tuh khnat eh drugs ym long be-aiñ re. Da lute khnat eh drugs ym long be-aiñ re. Da kloh pla khnat eh drugs ym long be-aiñ re. Khun ka stupid. Phai ïoh shong shuki liah, dei mano ba pynshong shuki ïa pha sia. Ha? Na kata ka daw mynne nga nga shu ong ïa phi, kynnoh phi liah. Ha? Nga ïalam bakla shuh phi liah kane ka jylla jong ngi. La kdang la shlei. Haduh pdot liah ïa kane ka jingthok ka jingshukor ba pynmatlah jong phi ïa ki khmat jong ki khun ka Bri Hynñiewtrep, kynnoh phi liah. La kut. Da i jli shisha shisha. La thait ban peit ïa kine social media jong kane ka jylla Meghalaya. Khamtam kito ki social media lei ba kwah pynïaid ïew, ki da pyndom khnang ïa ki paidbah ba bun balang, khnang ba ngin dup ïa share, khnang ba ngin dup ïa subscribe. Phuit khun ka stupid. Nga ngan ong ïa phi ki paidbah ka Bri Hynñiewtrep, lada phi i ba ki ïalam bakla, phone sha nga, ngan ong boycott noh phi liah, delete noh. Nai peit shuh, tang kata hi da ki la duna ka pla, ha kata ka por kin sa beit ka jingmut jingpyrkhat.